Kyrshan ka HNM Ri Bhoi District ïa ka jingshah thngan i Kong Binda Syiem na ka bynta u surok Umden Nongpoh to Sonapur. Te ha kane ka nohphai sngi, kong ko ka ithuh, ngi na ka liang ka seng HNM Ri Bhoi District. Te na ka Ri Bhoi ngi wan ban kyrshan lang ïa ine i Kong Binda Syiem. Namar katkum kaba i shim khia i, jingshah thngan jong ngi ka long ka issue kaba donkam tam hangne na ka surok kaba jngai na Umden, naduh Nongpoh Umden haduh Sonapur, ka don kumba 58.16 kilometer ei. Te kata ka surok ka cover kumba 80 hangne hapoh 100 tylli ki shnong. Hooid, mynta la palat 15 snem ei, ka surok haduh mynta kam pat long kaba bit kaba biang, kam don ka dak ka shin ban pynbha. Hynrei kaba ngi sngewthuh bad ngi sngewnongoh, hadien ba ine i kong i la sdang ban mih shakhmat, i la, na ka liang ka sorkar la pynmih ka jingpynbeit da kumne da kumtai, pynmih ka order kumne da, hynrei na ka liang ka seng ngim pdiang halor jingpynbeit jong phi, phin leh ha ka por ba dang biang. Ynda ine i kong la don ka jingshim khia ba la lap, mo, ngi ai khublei ba la trei shitom, la lap ka jingshisha ba kam don kum kita ka jingpynbang lane ka jingpynkhreh noh ban shna ïa ka surok. Na ka liang jong ngi, ngi don hapdeng ka jingsngewsih ba ka sorkar kam shym la sngap halor ka jingdawa jong ine i Kong Binda Syiem. Te na ka liang ka Syiem, ngi mih shakhmat, na ka liang HNM Ri Bhoi District, ngi mih shakhmat ban kyrshan i haduh ban da jop ïa kane ka issue, ngi don ryngkat bad i haduh ban da jop bad ïoh ïa u soh ba thiang jong katei ka surok. Te kane ka daw ba ka liang ka seng ka dang ïa ap, ngi dang ïa ap ka khubor ba ka sorkar kan leh ei ei bad i kong. Ngin sa peit kaei kaba mih ka khubor na ka liang ka sorkar. Lada ka sorkar kam don ka jingshim khia lane ka jingbah khlieh lane ka don ka jingbym pyrkhat lane ka jingbym shim khia ha ei ki kam ha kane ka surok, na ka liang ka seng ngi dang pyrkhat shuh shuh da kiwei ki lad ki lynti ban ïakhih shuh, ban ïa don ryngkat bad ki ban ïoh ka jingïakhih kaba tyngeh. Kumjuh na ka liang ka Ri Bhoi District hi, ngi nang ïakren shakhmat ban ïakren lang bad ka CEC, Central Body ka jong ngi, HNM Central Body, ban ïoh ban ïakren lang ha bynta ba ka sorkar ba kan shim khia ha bynta kane ka issue jong ka jaitbynriew, khamtam ïa u surok ba donkam eh ha ki thaiñ. Te khamtam ïa ki MLA ka jong ngi kiba don ha ki thaiñ Ri Bhoi, ngi don san ngut ki MLA, sngewbha ïa shim lang ka jingbah khlieh ban pynbha, ban ïakren lem bad kane ka sorkar. Kumba pynkynmaw ban pyntip ïa phi, hapoh Ri Bhoi ngi don san ngut ki MLA, lai, ar ki NPP, ar ngut Congress, uwei UDP. Te ngi skhem baroh kine san ngut ban shim khia khnang ban ïakren ha bynta kane ka surok.